kasing samna maulai mauro kalapli patba eka cricket tournament hini kasngi ka khatlai tarik Hamadan School maulai mauro kinton le hakani ka jingile akai kidon lai pu artli ki kinhun ki bawan bani shimenta bat ki dei tangne ki thain maulai hakani kasngi lapli perda yakni ka jingile akai do president kaseng samla maulai pelun usamla Samuel Buyam ubalong ukong san haka jingedon lang urang bashnong ka maulai mauro kinong penyat shnong ki khun samla jokani ka shnong bat kibe de hakani kasngi usamla Samuel Buyam ulapin chlori ki khun samla ban shimenta ki jingile akai prepare kabalongkum kalat ban yo kam yo jam bat kunju ru ban nai ni ki jing sniu ki baharukam khamtam no drugs babun ki khun samla ki ngat hau ni jingdi ubasniu ka bakta ya ki emlang kasalang gidon lang kat hangni ya gidukot nang ket kam jong kaseng samla mauro ki bala shim khia ban penlong ya ka tournament na ka benta ki khun samla na ka benta ki nong song snong jong snong maulai ban hikai lane ban an kuntu kan pham yaki na ka benta bakin ya hakalenti ka badai ba hakalenti ka bapha kumbala mai phang dei rang pa snong ba ibalong ukong sa sembut kong san hakani ka por ba menta masngo ban pasat jimbot kum ni ru indian menentu than ya ka por ka jongpi yu so kemen na ka benta ka seng samla malai mauro ka balala penlong ya kani ka tournament akaba hadu live artli ki team kilawan ban shimenta kata thik tang na pok asno maulai ni so kemen ya kan naga benta ka sang samla maulai mauro ki bala an pelong ya kan ni ka tournament tungin ai ka jing thap ti naga benta ka ni ka jing sim khia ka jongki ya ka jing la ka jongki ban pelong ya kan ni ka tournament ha kan ni ka step ka bementa live artli ki ti ki wan ban shimenta ha kan ni ka tournament kan ni ka dei shibenta ban kersu thia ya ki khun samla ja ka sno maulai ba kin em sengi haki kami lek kai ka jing pai mat jaga sang samla malai moro saka cricket tournament kalong bagi haka jing sutu ka janga kalong bagi sngop kit ram nomor ba haki tournament ki badan hangte ha 40 kat ka bangai i manga bala pelong ka ms ka da MCA mo ka Meghalaya Cricket Association na po mulai ngatrai mden team te kani kan dei lek si kan dei ka win ki jing prat lenti ka ba la kumno na po mulai ka dei bandon no ka team ka debendon ka team ka banlay ban represent an ya kasnong maulai na ka bangin yo ya ki players ki batibet na kani ka tournament ki banlay simenta ha ka te ka tournament khnang banlong ka jing ai museum lang ya ki be ki khun samla lani ya ki samla lun ki badang khi namar kum hagi ku ba pitip ha ma phi namar ba hagi ni ki por ba menta ka cricket ru ka de ka wei na ki jing la kai ai ka bala ban kentiu ya ki khun samla ya ka sap ka jongki ka bala ban kentiu ru wa hadu ka kamai ka kaji ka jongki hagi singi ki por ba menta ka sport ka de ka wei na ki lat yo kam yo jam ka wei na ki lat ban yo kamai ka ji te nga kerpat ya pi ki khun samla ka snong maulai to sim khia ya kani ka jing temu hi ka long na ka benta namar bang apet ha kani ka tournament ka ba ngalai sui i luk liap kum niru ki babon hi samla ki de bedang lain na ki ni ki jing sni ki bolon shop ha kani ka jai berri ku jongi kata ka de kumbal mai phang de rang ba snong mene renga ngai skam bal lamba kani ka tournament lamba jong ma pi paro ki team ki pero ki bawan ban represent na ki club ban na ki snong pero ken long ban hikai ru ya ki khun samla bakin lain na ka jing sni bakin im sni ha ki kam le kai na ka benta ban te ya ka lawai ka jongki ban kentiu ru ya la ka jong ka sap ka jongki ban kentiu ru na ka benta ka jai berri ku jongi bakin lain na ki jing shalom shop ha ki ni ki jing sni ki balon shop ya kani kari ke jongi de ha kani ke por ke bamenta ngasngo ban ong ru ba ikut
Itu buat